khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingshah kem jong ki briew kiba don kti bad kiba la pynshit ha kaba ïadei bad ka jingïakynad ha Tura ha ka miet jong ka 24 tarik u Naitung, ha kaba ka shlem treikam jong u Myntri Rangbah ka jylla ka la shah kawang maw, ka la kot sha ka 50 ngut mynta ka sngi. U SP ka West Garo Hills, u Vivek Anand Singh Rathore, u la ïathuh ba mynta ka sngi ki pulit ki la ïoh kem ïa uwei u briew ïa uba la tip kyrteng kum u Dominic A Sangma, 39 snem ka rta, na ka shnong Williampur, kaba hap ha thanat Tikrikilla. U SP u la ong ba u Dominic u la shah kem halor ka jingkynnoh ba u la pynshit ïa u paidbhur ban ïakynad bad ki pulit ha kato ka miet. Haba la kylli, u la ïathuh ba haduh mynta 50 ngut ki briew kiba kynthup shynrang bad kynthei ki la shah kem ha kaba ïadei bad kata ka jingjia. Na kine ki 50 ngut, dang tang uwei uba la ïoh jamin, bad uta u dei u Richard Mrong Marak, nongïalam ka seng Trinamool Congress. U Richard u la ïoh jamin na ka daw ba um don satia ha ka met kaba koit ba khiah, la ong u SP. Lah ban pynkynmaw ba ha ka janmiet jong ka 24 tarik u Naitung, u paidbhur u la kawang maw ïa ka slem treikam u Myntri Rangbah Conrad Kongkal Sangma, katba u dang shong jingïalang bad ki kynhun kiba la dawa ban pynlong ïa ka Tura kum ka nongbah ka Meghalaya ha ka por tlang, bad ruh ban pyntreikam ïa ka backlog policy ha ka jingthungkam thungjam.